boleh baik yang paling saya bahaya pisah kan ke channel jangan. Hakan ni ke video ngin iathuh pi shaphang ko we khubor coba kongsan bah na nongbah Bengaluru. Hakaba bontli ki hotel ba restoran kin Khang Naduh ka Tarik Lber namar ke Jingduna kongsan haka LPG cylinder. Katkum khubor bala pembina ki hotel ba restoran kin hab ban khang no shipor namar Pynsangeh ya ka jingpynpoi ya ki commercial cylinder ke ba pendan kam ban shet jingbam ya ka ne ke jingpynbna la rai da ki ba mikmat ya bon hajar tali ki hotel bat ke restoran hanongbah kinong yalam jong ka ne ka association ki la ong ba klem ka LPG cylinder ki hotel kemla shu ban shet jingbam bat ban peteng ya ka kam kumba jublong kane ke jing kala ban ktah ya bon ngut ki briu ki baju shonya ha ki hotel ban bam man kasngi kum ki samla pule ki basa hostel ki nong trade office ki nong late nong wan bat wat ki temen ki sandru tang kata kane ke jing khang hotel kan ktah ru ya ki nong trade ha kane ka kam namar bon ngut ki shonya ha ka bai sngi jong ki na kini ke restoran bat ki hotel Katkum ki khubor kane ke Jingduna LPG kala pandai namar ke jing ha ke jingpynpoi na ki company petrol bat gas ka Bangalore Hotels Association kala kerpat yak sarkar bat ya ki distributors LPG baken pek no kalau ya kane ke jing kenang bah ki hotel kenla ban pli beng bat ban peteng ya ka kam lada kan ne ke jing ke peteng slam kala ban ktah ru jur ya ke yo kot ka nongbah Bengaluru bat ru kan ktah ya ki pai ba ki pasionya ha ki hotel ban ba man gesni kan ne kal khubor kalong na Bengaluru ada pesnotanat ya kan ne video Sngewbha Like share bat subscribe ya ke channel jongi banjo ya khubor ki bathamai man kasni kublai shibor